Ka jingpule na ka shithi u Paulus bakhuid sha ki Khristan ha Rom, ka lynnong kaba 12, ka dkhot 5 haduh 16. Kumjuh ma ngi, la ngi ïa bun ngi long kawei ka met ha U Khrist, bad man la u briew u long u dkhot jong uwei pat. Namar ba la ai ha ngi ki sap bapher bapher, katkum ka jingai ei ba la sam bynta ha ngi, to ngin pyndonkam ïa ki. Uto uba don ka sap ïathuh lypa, to un ïathuh lypa katkum ka jingngeit kaba la ai ha u. Uto uba don ka sap shakri, to un shakri. Uto uba don ka sap hikai, to un hikai. Uto uba don ka sap kyntu, to un kyntu. Uto uba ai isynei, un ai kylluid. Uto uba synshar, un leh da kaba minot. Uto uba leh kam isynei, un leh da ka jingkmen. Ai ba ka jingïeit kan long kaba sngur mynsiem. To isih ïa kaba sniew, to bat skhem ïa kaba bha. To ïaieit markylliang kum shipara. To ñiewkor ïa ka jingleh burom para ma phi. Wat leh thait, hynrei to long kiba shongshit mynsiem namar phi shakri ïa U Trai. To kyrmen da ka jingkmen, to ïaishah ha ka jingjynjar, to minot ban duwai, to ïarap lem ha ki jingdonkam jong ki para bangeit. To long kiba kloi ban khot basa ïa kiwei. To kyrkhu ïa kiba lehbeiñ ïa phi. To kyrkhu bad wat tim ïa ki. To ïakmen lem bad kiba kmen. To ïaïam lem bad kiba ïam. To ïadei jingmut paralok, wat leh meng, hynrei to ïaleh lok bad kiba poh, wat ju sngewheh ïalade. Ka ktien jong U Trai. Ka Salm 131, ka dkhot 1 haduh 3. Ko Trai ka dohnud jong nga kam sarong, ki khmat jong nga kim miet ha nga mei. Ngam pynleit por ha ki kam bakhraw ne ki kam ba palat bor ïa nga. Ka mynsiem jong nga ka tngen bad ka hun kum u khunlung ha jingbuiñ ka kmie lajong. Kumta ka hun ka mynsiem jong nga. Ko Israel, to kyrmen ha U Trai naduh mynta bad junom bhor. Ka Gospel katkum u Lukas, ka lynnong kaba 14, ka dkhot 15 haduh 24. Uwei na kiba ïashong bam u la ïohsngew ïa kane, bad u la ong ha U Jisu, "Suk kito kiban ïashong bam ha ka hima U Blei." U Jisu u la ong ha u, "La don uwei u briew uba la pynkhreh ka jingkhawai kaba khraw, bad la wer bun ngut. Ynda la poi ka por jingkhawai, u la phah ïa la u shakri ban ïathuh ïa kito kiba u la khot sngewbha, 'Ale la dep khreh baroh.' Hynrei baroh ki la sdang ban kren da. Uba nyngkong u la ong ha uta u shakri, 'Nga la thied ka lyngkha bad nga dei ban leit peit ïa ka, sngewbha map ïa nga.' Uwei pat u la ong, 'Nga la thied san jur ki masilur bad mynta ngan leit pyrshang ïa ki, sngewbha map ïa nga.' Sa uwei pat u la ong, 'Nga la poi kha poi man, te kumta ngam lait ban wan.' U shakri u la leit phai bad u la ïathuh ïa kane baroh ha u kynrad. U kynrad ka ïing u la bitar lep bad u la ong ha u shakri jong u, 'Khie bak bak sha ki lynti bah, ki lynti rit jong ka shnong, bad to wan ïalam ïa kiba duk ba toi, bad kiba dkut kti dkut kjat, bad ki matlah matbei, bad ki dkoh ki dkhai.' U shakri u la ong, 'La leh kumba phi la hukum, ko kynrad, hynrei dang lait jaka shibun.' Te u kynrad u la ong ha u shakri, 'Khie leit sa sha ki lynti saiñum bad pynbor ïa ki briew ban wan rung, khnang ban dup dap smam ka ïing. Nga ong ha phi ba yn ym don uwei na kiba la wer uban mad ïa ka jingkhawai miet jong nga.' Ka Gospel jong U Trai.